CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haga Pratri Ujimang, President Joga Kuon Nyotrep National Awakening Movement, ba Thomas Pasa, ulapan pawag jing sngok hiya hadin ga jingalang, kabag lawan banishim benta, haga jing kot jang sorkar, banimir jumut yakamat kabiyade bat ka reservation policy, bat banyatir halor ka kaipot jang expert committee. Ulapan pawag jing skolingo ba ka kaipot jang expert committee kane kumju kumaka sorkar kakwa na do basdang. Uloong kaknam kamhun ni kajing pensya kabawan na expert committee Henry uloong baga jingalang jan baro ki party ki kuwaban penne kumju ek reservation policy. Pada kalian kajongi ni hadin abangi ya snew ya ki ba lapan snew yang ya tak report expert committee ki data ki company lengwa ni. Malah ngilit satu kani expert committee ka ongkom do. Ba ki la yo pediang ya si hajar aku saw tuli kita ki city. Lain kira yo pedang yak taki jingai jingmut nak si hajar arpur saw ngut ki kanhon ki rupat ba ki individual mono but haba ki pet kini ki siti pada tang sans pa sa punyo kilong valid bagi batam le si kimlong valid re kila ki kam consideration kamamut ka sarkar kan ki expert committee ka pet tang sans pa sa punyo to li kita ki jingai jingmut ki belawan nak keleng kini ka expert ko ang ru ba na kini ki sanspa sao hunyo sao spa sao po ki ong ana day ban panne kumju ya ka state reservation policy 1% but ki boong ban ngin ai combine no para po persen le kendai po persen ya ukasi jen tiau garu kini ki don tang khat sangut ki dan but kapoi capacity jong kilo tang 2.7%. Kita andru kiba bang pa ngin ai reservation katkum ka jingbon pa jadi ka population. Henry kiba ai kan ka jingmut kidon tang sanmut. Kapoi syaka 0.9%. Dandru kiba bang ba ngin ai no khambon ya ki khasi ki jantia. Henry kiba kren kum taru kidon tang 100 mut. Baka percentage ka jong ki kapoi sa 1.1. Di hai ni data iba lesik expert committee kala pensneu lembaga negara buat ka jiso longo ka jongi ka deba kartu ka jingya kren ban wanra ka jingkelano ya ka state reservation policy ni longo apa bagi data kilong kumne tang khatsan gut kiba kuwa ya ka jingkelna Lende tang remote ki bong ai khasi jenti ai khambon do. Henry South Ho liki application ki ong bai dei ban penne kumju. Bade halor kani baka expert committee kashim ni ko rai ban ong ba kim penne kumju ya ka state reservation policy. Padre na kalian ga jongi hi kani ka wanra yung dak sing kliu bahe. Menta manu kini ki South sa pongun. Kiba ay kan diga jingmut ban pendek kumjo ya ka state reservation policy ngim dan detail sekali data kadau ka kini ki data hi ki bawarna lembaga export committee kilong hangi kamlong authenticated bangim ka klat by kan expert committee la dawa da gawai ka political party la pentrekam da sarkar la thung da sarkar ki ya ki member jo ka expert committee but ka khaipat pada kalong kumni kum baka sorkari ka kuwa na do basdang kam do jup heri tingi iba kani le se nakaliang ko jongi hakatu ka meeting gila ya kran sibut li la persneu sibut kimat ya menteri baru bat nakaliang jongi ngimla ban ong bengihun ya kani ka report ka balawan na poka expert committee kumbancu pengamau hakisinam ki baladap haba ka sorkar ka sim ya karai ban taw expert committee Lain la don kata ka jingdawa ban wanra ban taru expert committee na kalian ko jongi ka seng marwing yang ko pon ngimla ban priang ya ka expert committee ngimla ban priang ka expert committee na kan dei ka committee ka batung ka sorkari tarang ngim don jiksanya ilong bangiri dei ban ya penba i pramangi
ngin ai ki jing tho ka sarkar ka verify ka law department telah dan ki jing tengku ba kin ki kendon ki ai kin pentip sangi ki political party lan ni ki ki kenhon lan ki regimen hendai kumba ka long mentahi hatu usni ha po ka jing elang bala khot ka sarkar jan barok political party kila yang menjur lo kila pediang ni kini ka report jong expert committee ban penne komju ya kini ka state reservation policy hari nak kalian ka jongi sibur ki bentang ilai kan ka banengkong ka ba la penya ya ka meeting nak kalian ka jongi ngila keli ka besyai umit ramba yang bahato ka kani ka expert committee ka kamram ka jong kalen ka term of reference ka di ban pei tang ya ka ratio of reservation li kata ka saupo sambat khatsan ne ketika kamraman pet ya baro kawai ka state reservation policy 1972 bar hakato komite na kalyang jung mentera ba la kan sai baka ne ka expert committee kan pet ya baro kawai ka state reservation policy kam de tangi tai ei saupo sambat khatsan na kata kadang na kalyang hakato komite hi ngila penpau ya mentera ba wang larangi pet ya kenika 1972 SRP ku bakalong hakapara ka ba nengkong hi kila tho representation of these communities in the service under the autonomous state of Meghalaya bagi la pentip dia usian bana kalian ka jongi ila tho ru ka jing ai jimut syaka expert committee iwe ni kila jimut deiban pendam penduk no ya kan gawat autonomous kenang nama bang ila dai ka full fledged state ya kata ya tu boro nakata-kadaw na kaliang ngajungi penparo tu meeting ba kani ka expert committee kiba da kiru syampang sura kakamram ka joka ka de ben penyadu ulan banengkong hadu ulan ba khadu jong state reservation policy ka claim wanra ya kani ka jing ai jumut ka jongi ban delete ya kawat autonomous ide kami barit ba kampan issue du kan ka kentin tang ba namar ba ka expert committee ka claim wanra ini jing kelaru ni daw no ya ka expertise jonga expert committee pi dan kalian jong ka sarkar hatu committee kila ikubur hi ya kata ka jong don kamban pendam no ya kenika word autonomous state but kawai na gimat baka sarkar ka yang wang bakat kum ka article 16.4 kamdon kono ka jing pensyai bang hab le resolution kat kum ka population but kiyeng ka stand ba ngiri ban le ya ka reservation kat kum ka backwardness ka jing sadin dan kalian ka jongi ngikeli ya ka sarkar hatu sini kumno pirai monu basadi hato pidon data don ne bucak jingkai jing lum khana samari monu bala sadin katno yaptem hande na kasar kam da kata data la shu assume bai ba kita sadin kini kila kham roi la pipet tang kasar shalong te ya pila banong ba ngilai ki ba hande ngi habru ban pe ya baro ki area jongka rikasi jenkia bun baki area ba dang bun baka roy ka par gidon kam hering iba na kaliang jong ka sarkar hi ka sim ya ka backwardness criteria ban pendek kumju le ni ban ai kumju ya ki khasi jan kia bagi garu ka sawo hering na kaliang ka jong ngala kan chai ru ya ka sarkar ka tu sini yang bahu 1972 kajing sadin jong ka tu ka community bat katu community kelap her ndai perkhat kajing sadin ka mentah ku arjar arpun re 1972 hadu arjar arpun re ko tak difference of backwardness kala change ba kanong la ban long kumju de halo kata kanong rem yang don kamban ban penkelai ka state reservation policy kan long ka babakla bangin pendek sabi kumju but na kalian ka jongi hingi iba na kalian ka sarkaru ka kadang ko to ka fear attitude ba mlong ra ban penki ka state reservation policy ma yo ka dan kano ka jing ya ka state ibro ka wai henry ngiyong ba lada ngimle ya kan ga badon kam ka kan wan ka jing ban ben pada ki wai pada ki community ki ba la dan hok ban yo ya kan ka ba tu kam kat kum ka hok ka jongki but nakaliang ka jongi ngala kan syai ru ba ladang i pensong thu ba ya baro kilai community balengi penkala ngasa kin pediang hi kata ru la ka justification ka dan
Hani mentah ba katkum ka statistik jong ka sarkar ko ang ba lesi ki bateri ha ki tan sarkar ko pero ki la abon ki khasi jantia lada compare ya ki pai parlong garu hani nimri ban clear ba kan bakla la dangi ong ba baro undang tri sarkar khasi jantia uwan tang na ka kota 10% kala bakla bagin cimudur gumta ki babon bagi khasi ki jong ki lek na general category unreserved category tapi kuntup lang iki baki wan lembak ka 10% kala bakla ba kadang do kawai ka window baki khasi jantia ki jong ki yo ban sim ya kam sarkar katar ka kadai hadin ba nasati sawai ga yang pada kimla ban awi li ka kota ka jong ki ba kon ba ka polisi ka ang ba lada pim la ban pendap ki kota ka jong PCCN ngin I carry forward CCN ASEAN total license bala pim la kani kan lenyo sa ka general category te kini ki borok na kalian ka jong ngi simba don kam ba ya ka sarkar bakan perkhat ba ban ong ban supriang bai ya ka report ko bakalong let's say kini ki jing dawa ki jong ngi ki jing agnut jong ki nok sinong ka jelahi kin pulam lut bat ka sarkar kam dai ban ya pen la di ban kiarno da ka responsibility ka ba ka ban le. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.